Kublai Shibun, Yai Dr. Batskem belong Kurtong, Jong Voice of the People Party, Yagi Kintin, but Kamtam Yagajing itu, Gajongpi, Badru Yagajing Trang Gajongpi, Yagaban Kintil, Yagaban Yada, but Yagaban Long, Unong side ang tayo po Parliament. Kublai Shibun, Dr. Batskem, but Ingit Skemru, Bakum Kipada, habang ilah penjob dan buram ya ka VPP lengba i Dr. Ricky AJ Singkon i Government Skemru bahagani ka by election ya ka bansa penlok pi upay ba hinay ka jingkren ya ka Voice of the People Party ba ukurtang jungi Dr. Batskem merbo unong job hagani ka porbat inyo sa gaway pat ka jingkren ya kaba ngilap kami lenti kaba ngilakwa dik ya kaba nyo sengaw now Presiden barangba du jungi iba Ardent Miller Basaiawmoit ngagit skam baki kentin kijong piba kibalong kikentin subay kikentin rupa ya kejelahi berkhat kawai kadai mensim yingi batkan sedang nangi napo ke Nongstoin constituency Bah Ardent ubolong upro jong kejingsai bat jingkren ya kejela kejongihi barokhat kawai ba hagani kapor ni kerpat yepi basgoba babhin ay kejingkren kejongpi bat ngin ay kelut ya kapor ba Kublai Shibun. Iba Golden Nonglong ibulong chairman jongka election committee nagamta gani ka MP by election kabangilapan kre ka party Dr. Karachen ibulong Vice President juga party Dr. Batskem Merbo ibulong Kurtong ubaga party kalahibit bansay maran hagani ka by election Dr. Londona Sotun ibulong Waynegi spokesperson juga party iba Grosper in the Tiang ibulong Treasurer juga party ikong Philetus ibulong ka President jeng Women's Wing Dr. Bahun ning Dotron ibulong Secretary jeng Women's Wing Samla Marbut khar ibulong President jeng Youth Wing Samla Nathaniel Mauri ibulong Secretary jeng Youth Wing Bakit Borlangs ibulong MDC jeng Nongkrem constituency Bill Clinton wan khar ibulong MDC jeng Morankeneng constituency Dr. Juris Yaufnyao ibulong MDC jeng Nongstoin Pak Bandrikus Nongstoin belum MDC jongka Omsning Lembat Kiwepat Pak Paul Soklet belum MDC jongka Maut Harashan Lembat Kiwepat kiri rongba kibiran hangni hapok ka Jaka hangni gerunsan berkamtam EP ki pai ba jonga ki belong ki parakher ki paramer ki paradok ki parasnam ki jonga hangni kapor ngasngo ban aingu yublai ubala don ringkat yangi iway payway ubala daw ubala care ubala ri ubala sumar bat ngilong kumangilong dayda kajing 8 kajing guru kajing u hadin bangi lasnutu bangi day ban penkre yakani ka by election naga jingkrat bat kendit bat bakansan jong u MP ba 8 jongi ubala u secretary jong party Dr. Ricky AJ Singkon Kabalonra ia kajing kadum kabakraw kajing linti kajing kum kapati happening kajing singo benot happening kajing singo kinja but happening kajing lengo balai kabakum kani kajing ja kawan sendat ha kajing linti kajing kum kapati hendai kum kibanget how blay ngitip bau blay udon yala kajong kaplan how bau pinja ya ke wara bangi singo bakalong kabakatang haga jingim ke jongi. Pada diin bengi ngila rai,
bangin lek syahmat ban ya chiki snong gitau ila snode ban ningkong hangni hapo Nongstoin namar isno thu ya ka jingkren ka baklan ka bang yo naki Nongshong snong hapo ka Nongstoin constituency ka jingkren ka bala pinlungo ya ka rihi boro ka wei ho jadin ka MDC election ngem shimlala ban wan ai khublei kerpang ye phi ladon ka jingkmi lenti baga voice of the people party kan her Nongstoin Nenamar ki bon pat ki jing yatin ko ki bon ki jing kendo ki program ki bangi dei ban pendap ngem shimlala ban lechigi constituency ban ai khublei nagam ta ka jingkrshan ka jongki tengi snodei namar kata ban sedang nangni ya kani ka jing pini tho ka jing yuni ukurtong kom ka dak jong ka jing sngomo kom ka dak jong ka jing sngo buram ya kata ka jing it ka jing shena ka bangi na yo lagi Nongstoin jong ka Nongstoin constituency namar baro hagani election MDC kmata kila phai kmat sha ka Nongstoin constituency hagi MLA election bon ki chu phai kmat sha Nongkrem ban pek ayu ka Nongkrem kan chuba namar ka jingkmi lenti kalong bo Bah Ardent dei ban ram haga election but hagani ka bala dabru ka jing phai kmat kalalong sha Nongstoin namar ki baka baka voice of the people party kalale hagani ka election MDC kalalong ka ba compare lani don kibong le khala le si what happening what hadin baladepan penbana dang don kata ka review lani ban pek kmi biang ya rai ka bangala rai kum ka party ya don ke ba shong pher but ka Nongstoin constituency kala hap hakata karukom perkhat ka jingi ban review ya ukurtong batang kendiat pore nila yo ban review bat hakata ka jing perkhat ka jingi nila skode ban bujli ban say yo Dr. Juris kumu kurtong MDC o ki babun ki ong katu te la plop kani ka VPP kala le kumar empat judon kum kani ka jingle kata nadu bayo helstir andrei ka ka bangi ngile ya ka bangi sngothu ya ka badai banle wala de kalang ka ba than wala de kala banon ra ya ka jingdu compare hani namar nyinumra ban pen ya ka nongrim ka bangi la kren bad ya ka nongrim ka bangi la penpau ya ka bala banjuru da ukurtong MP jingi ha ka jingkren ka jingu kai ka ba penlingo kalang bangi la job don buram amde tang salit ndrai ngala job don buram prahajar tam bantam kani kadai ka jingshane kabaga voice of the people party kala yo na ki patba hagari khasi chantia baro kawai habangila sengi kani ka party ko marapan paudi Dr. Baskem ni seng naman ni snoto kadan ka tao ka bakraw kadan ka jingtawa bangi haban sengo ya ka party ka bathmai habangi pet ya ka jingong jingman hagani ri ka ba ka jingi Banila penpauru abangi kren sikilat patai kubor. Balingba kilat patai kubor. Kipai ba Nongshong snong kintip. Balai laseng ya ka voice of the people party. Halor ka nongrim ka bakundo. Banila penpau syai. Abangi seng ya ka voice of the people party. Kamde bangi supenmi tmai. Say ka way pat ka seng san pertai. Hindi ka deben day ka seng san pertai. Ka ba compare nagi way pat. Leni a political party with a difference. Kabamut ka seng san pertai kaba thamai bat kaba pair nagi way pat. Bat na snowman I know you play. Aga jingi linti ka jingi. Aga jingi jongi ban pen snow to yiki pat ba. Ki pat ba kila pinchop samut ki MLA na ka party voice of the people party. Badadin kila persyang ban tray bat ban le ka bangila kulari ki pat ba. Patba kila penpau susu yang kata kecing shania haka MP election house nam arpusau haka bangila job patam don buram bangila job haki laipu arteli ki constituency ongam ko asu ban pengamau kumno kecing keren election haki tigi por haka bakiong kumno pikmi linti baka party keberantang sawut ki amli kan job kalang tang kecing mudur
Kinsha chung kita ki Nongalam chung a Voice of the People Party. Ngidon kan Arngot ki MLA, ngidon Arpo Tam ki MLA, oh ngidon ka jingkren wat numpat ya kren ya ka Voice of the People Party. Namar ka don ka jingkren tron ya ka jing snguthu bat jingkren ju paipa. Henry anda paipa la penjab John Buramingi kilas tang pat ki daw bonong oh ka MP election ka compare na ka MDC lani MLA election. MDC kinumpoi sino bada wala kelingi kinoyalam Bah Ardent Banu Pinetray Hapot District Council hadin juga MDC election ni nama ada kejiat ke bas kemo play wangi shania ni tipu play la depan cuma pe kai ke bangi pan badi ke bangi dry ni la i kata ke jing shania jugi paiba lingba ke MP election na waktu ni scam kata ke jiat ke jingi ni yang kumno ngin nometrai banu ngin sinshar marway Hapot District Council bad kata ke cha nomor kata ke jing shania ke bas scam ke bangi don how play ke jing kermen ke bangi don ha bangi pek ya ke rukam perkat bad jisro to jo paiba. Oh clear ki, oh kini ki VPP tu kena setangkan job tang WNP ke yang bani syarhi Hapot District Council. Ando attempt collection, ila job kad nyomut nindon kam yano Hapot District Council bani sinchar marway kabam ju kham jakot ha election MDC ha kini ki snem kiba ila yo bani lenti. Kini kelas nawan ra ya ki shifting. Ya kini ki VPP party Bagi Nongstoin, jom gini ke parti, bagi gitu kita baju mentoy, nak gini kiseng kita senshar, yang gini ke jela ke jadi. Ayo Pakistan banle, oh Pakistan kan ban pentami upat ba, ban kento, ban keno, laipu judge, laipu hukum. Ya, ke Voice of the People, bani wat tau, bani wat dong, iki kam, kita kini ke parti ke jadi katray, mereka kipat ba, kom kinongalam. Ikwa banong ipi bangi wana kadi ka por ka pementa naman ni snotu kadi ka kamram giji amtang banyalap election namar ni ngek bagajing sengya ka Voice of the People Party kamde itang bangi nile election kumangila kren nringi seng ban penkala ya ka chimot ka ji perkhat jugi patba ni seng banon ra ya ka rukam perkhat ka babyang ka babit ka start ka shampang ka yo ijngai ka perkhat ya ka shai ka shisni jongi khon gi kti gi mdai bangin seng ya ka ni bangin kamai spa kum gi nongalam leni kit khot joka Voice of the People Party. Day namar kata lagi snotu. Abangi pelongi ke jingalang. Kamde taman pentami api, papin kershani. Naga deka kamram jingi kinongilam. Ban ai jikai. Naga kum gini, hakiba kum gini ki jingalang. Yo patba. Banang pen scam shushu. Yaga jimot ke jimperkat. Jong ki patba. Banang kringru yaki wei ki bampat snotu aduk menta. Bagin snotu yaga tong kabashai. Yakatong kabadan jingkren jong Voice of the People Party nakabenta kinongdin kimandin bad abang Voice of the People Party kelas tang banyak linti kalani sakawai pat ke jingkren kabami lingba kita kiseng sanhima kiba persyak yengi kiba chatting ya Voice of the People Party District Council te kiong Pramani te kila ban job kan kumbagila job repeat tang hapo gentiles kalong kumno oh shwa election hapo gentiles kyong taw we MDC kinam job ndanya job adu prangot kataru kacil kun kacil kalong mar persyabe ya ka sarkar kabala penun kam bagay ka bor bat kibala tona ya ka hot long try Jong kinong song kibidi hak ban tap ya kata ka buat ke jongki ya ubriu baki ibet lani ya ka parti ka ba imon kam shimadon kata ka election ka ba court but hadu menta ka dandan ka case ka ba mengikum ka parti ngila file hapo high court persya ya ka jing sha tono ka hak jong kinong tap buat hang te po gentiles o kina shimba ka ne ka jing sharem ka jing Kila simbang ni kamdai ka jing jiat ke jung pai ba ka Voice of the People Party. Kila wat kemilinti baka Voice of the People Party kala ban sinshar pinle alu ka parti ka badan tang hakasi jente hills kiong. Ban sinshar ka jela. Ngidon kamru
panyo ya ka jingkren na Garo Hills kani ka party ka nung ban suthi and they have a clear nga de ginong patay kubor Bah Ardent ka ay ka jing tmu ka jongpi kung ka party siya Garo Hills ngalong yaki balaseng ya ka Voice of the People Party tang nam ta ka khasi gentles lene kata ka khasi party balapin suthu bakla dagini ki liang persya dengi seng ya kene ka state regional party kaseng sang partai riulom hakajua o shisang isnoban aingo you play ban aingo biang ni ki pai ba saisin nama shisen ni kon election ngila yo ka recognition lani ka ching itu na ka election commission of India the Voice of the People Party kadai ka registered recognized regional party hapo Meghalaya kidan ki registered unrecognized party ru ha Meghalaya baragi weki ki chaka namar kim kot ya kata kaba ka election commission kalbu ya ka kendon bakin long ka recognized party ndingi long ka party ka pura bala itu dak election commission of India bat ngila ong bakan ka party kan lek ban penjar ya ka tanak ka jangka wat sa Garo Hills ngila ki ya ka reservation policy kalami ka jing persya ka bacur siapa Garo Hills ya ka Voice of the People Party anda hadim jong ka jiki ngala her siapa Garo Hills ban pensru thu ki patba ya ka ai ka bagi ton kam kom kirimpat lani kom ki try muluk ki try jaka ki bedon ngani ka chula ka jingi bangi don kam ban smu thu shai bangi ndai ban sha pharia hagite ki sang perthai ki besukwa ban yalam bakala ban pharia yu pai ba ban bakila ban sinsyar sok ngala lek shikitai sharilom Garo bat sudnat banom pementa ka Voice of the People Party kala yo ya ka jingkren bat kumbagalong menta wat ki Garo ki paikmat shaka Voice of the People Party kiyo i kata nongrim kama spokesperson jingi lani ukurtong jingi Dr. Baskem merbo ola pensyai kmat jongpi hagane kapor Governmental kini i badai tang the Voice of the People Party kama ton ya kajing smokia bat kama la banya da ya ka hot jongi ki try muluk ki try jaka bat dai namar kata kadau kila paikmat idon kam banang ton klanya ka party Bakai kaba sosi bantip nakita ki seng pertai kalong habangi ni persya ika sorkar ni persya halor ka nongrim kum ki nongram joka Voice of the People Party habangi kran ni ka mat persya ya ka bamsap ni kran persya ya ka VIP culture ni kran persya ya kata ka jinglong joka sorkar kaba pinyarangkat lani teng kila kampen kraw ya ki bandai ki try muluk ki try jaka hagani ka chula ji bat kila ken po yang ki try muluk ki try jaka kata gani ka nongrim ka bangi ile chow pai ba lakalong hakasi gentles lani lakalong sya Garo Hills lampat chulet sya Garo Hills bonong ba lani sya Khasi Hills sya gentles sya boy keleng bangan ong lani ba mangi ngin ong ki pai ba oh ke NPP ka dai ka party Garo ngimpat jumi ka bakum kata na ka sintur ka jingi namar hangi ni pek ya ka mat ka bangi ngin kren ndrai menta sya Garo Hills nangalam di babon juga NPP kila kelumar tlim habaki i kata ka VPP kala stang ban yad linti ban yo iki nongkershan kila stang ban beni haki social media oh kumni mo pilong ki ong ye gitu ki ba paikmat shaka Voice of the People Party piayo iki scheme nangi ka sarkar nangi ka party NPP bat menta pi paikmat shaka party khasi mo oh ki ong ye ka party khasi haga chi shisha kila di banong ka party lesi kabadon ye kita ki nongrem lani ban thau yiki ki mat ki mangira andre ndon dak mo ipat namar ki patba ha Garo Hills ki tep paga nongrim go chi kolong banwan ra ina sinshar ka khadar ka khoi ka thma ga chi kolong persya ga bamsap bat ngin yata ya ki tra ya ka hok jong ki try muluk ki try jaka kolong ke ka basmosi ko ki patba ba e jonga bani i kita ki ching persyang o gini ki ski
Ladon kibaong kita nagilyang persya kita giseng kiba sungsyar. Bagi snow persya lani kisno kendit habagi yoi bau Presiden juga Voice of the People Party ulit ay chigersyan yang itu gisamya gi masyatngan bad habang akren ya kata ke jingtmu juga sarkar banwan ra kita ki hotel ki bhe ya kita ki spa lani ki jaka kemet kiong kumno kumto uto Presiden jong ke VPP ulit keren kumto oh ki penpau bagi lingo ki kendit lani ki persya wah kumno bilingo kumno bikendet haba mangingi keren persya ya kata kaspa lani ke jaka kemet ke babi piwanra kabanyang lingba ki bakum kita ki jetkam kalaban yalam lani pinslur syaki kam auria kapor kam sya mangini keren benya ya kata kapang kila penpau ngasukwa ban bo ya ka jingkli balai pi snowsi balai pi lingo balai pi kindet balai pi persya haba mangi kindangalam jonga Voice of the People Party ni kren persya ya ki jing sniu namar mangi yen ban kren persya ya ki jing sniu ngin ya kren ngin ya pin sngoto la kalong ki jing sniu jonga kia la kalong ki jing sniu jong drugs la kalong ki kam aura la kalong ki kam bamsap ka Voice of the People Party kala kutjumop ban kren ni kini ki jing sniu hau patba ban pin sngoto kenang begini ke jing sniu kinomla ban roy hakane ke ri ke ji bayo ngurungi sangot lang hagi ni ke jing sniu hagawai ke sni kon ki briu ke persya ya ke jing sniu ni kren persya ya ke jing sniu hagano ke no ke por bat hagano ke no ke jaka o smo pla bagi persya smo pla bagi lingo habangi im hagari te briu te blai kara kari jung akor ke puram haba prapusan naga sispa un Trailu uriuliam ubasong haga cela mikalia ude upat ringet kristan kuno pinlingo abang ikran ya gajing sniu kuno pinlingo pi persya abang ikran persya ya gajing sniu habangi im magari tibri tiblai haba prabusan naga sispa nilonggi kristan ladai benong syabas niyo ignonglam niyo igasen san pertai kabamri di kecing sniu oh ki patba bai jonga namar tangi jon kam ken ban snow tu ni ding yang ni persya jing sniu nak tangin kran bat ni pen slur hiru ya ki kam sniu bat ni jon kam ban yeng rangba ban rat ding kong ya ki ni jing sniu ki banora ai ka jing ma ka bakrau ya ka jat ban riu oh kita ke persya jing bahapat kumno ki lehe kita ke persya jing bahapat kumno gile ngatrai la do pai ba ubisar usno tu kumno kita ke persya jing bah kile ni te persya jing sniu ni kren ni penpau persya ndai kita ke persya jing bahapat kumno gile sab nadin te ki kam ke sniu sudah ndai ki balong persya ya ga jai menriu hakmat te oh kaktin ka babha ko ki patba dei namar ka tabawi snow magari ka kamram jingi kinangalam banyai pin ka ma bani hingkai u patba habangai kendo ingi ki bri ki balului bonsin ki besha syukur ki besha thot pisa bat ki bangat hagi jinge ngajukli ki bakumno ki bri ki bon pensoi pi ki bakumno ki bri ki bon ni tho pi syabhang gini ke oh ba anik boy perkat seno teba haba pet ya kedur kemat bairu boleh haba snap dia ke tim berjam jai telek boy perkat seno piba dei nama kata kata ngis sasha syukur ngis sasha thok kumni oh ki pai ba ngangit ma phiru lada don na pedeng jongpi ki bedong ngani ke cilang nganget bat ngatim scam ya ngani kacing shisha penum sha thok haki wei pat kibriu lat no kita kibriu kiba i don brom lesi kibriu kiba i jam gadur kmat kiba jam gaktien ein mar kata kadau kasmi ke chiong bagi den kamban long kiba sian hadu kata den mar kata long mi kita ke chigai syapang usuri tuksni lang brot o ki pai babit pi
ayu bagani ka sarkar menta kasjang ayu bau chief minister menta bunkam banlek rungiyo sigi bun gi jaka oh hadin la jandap shipos nem pidang stang rungyo ndala hikai ka voice of the people party playing mo shalu barashigata andala stang hikai mangi pilanang mo banwan rungyo pilanang balibam jadoh mo ayo do hadin prasnem shipos nem hato kali kamdei ki jingpen bi ka jingpen thami oh ki pat babi jang anong ibi oh ki hana menta banpin i bagi ni smokia ya ka chat penrio oh ngila rai bangin ti penya mo ya ka history jong ka chat penrio nang di kasih kiwan nang di garu kiwan panong magata ka sarkar endi kadi ka sarkar ka basukia ya ka chat penrio nang keren ya kadi hampo assembly mau pumbalong ke MD government lagi ke sarkar MD kabaklaban bu ini matrikam hal hukum kabakadiban bu yang kibakadiban benar syua bagi kibakadiban syua hadin leni orang bakadon kata misplace priority hagajing sincere jeng ke MDA hangiru ngayu iku kipat ba kajat penriu yang menta kam dan kam bantip nang nungi wan kabaga chat penriu menta kadon kam bantip kalong nang nungi batri rai umi balai tang mu ujawat iki kam bahe hagani ka chula ka chigi balai tang mu uba pentrairat iki kam iki spaklor baki hajar klor nang nungi batri rai umi kata ka ni jingli kabaga chat penriu ji kadon kam wat numitu kana sarang ya ka laispa klur wat numitu kana sarang ya ka syajar klur wat numitu kana sarang ya kita ki klur haba kinong pentraikam kiba mentoy naga laispa klur naga lahaja klur kita ki pri ki mana bar jongga jelaga jingi ya thu inga manu ki pri Nongstoin ki bayo ban pentraikam ya ki project bahe ki pri ki mana bar nrei ki mut ban penbit yangi da kata ka jing tokit ya ka tenrai ka thmei kampat don kam ningi menta bangin tip satip la sha la sisir umlelei ngilai puli ki got ki batho chpang ki khasi ngilai puli ye ki got ki batho chpang ki garu ya mentang in tip shatan katar kala piang nrei ni ko ban tip manu uni ubawan ban klun lut ya ka spa ban ki kam ki cham ki chongi ya ka chula ka jingi ko ki pai babi kata ka dei ka bangi ko ban bu ya ka jingli hagani ka por ya ka ni ka sarkar MDA laya thuo mo ni batri rai upan trainot yiki project baro hagani ka chula mi galia wat hangthi hapo umyam ya ka taka tourism project kabaga sarkar kalwanra de uni uchu hi priu kumnu kala banlang dan ki kep ki ba umla ban qualify lani ban job ya ka tender na ka bukot ki om de ma upat uba pentre ya ka kam ko ki pa sakano kata ka sarkar MDA kan penbe yangi oh ya ka voice of the people party kabadang shukashen kabadang shubat ya ka bor tang hang taya po KHDC kilemut paninu jor bat ka sarkar lani ka party ka bala sinshare ka jila menta la RTM hato ka longsi ka ba shongnia bani New Jor yu Bah Ardent kum Emily bani Conrad kum chief minister New Jor yu Bah Ardent kum Emily New Jor yu Conrad kum Emily kum nu ki trei hanta te pinsa snutho ken ko ki pa ndrei menta ki persyang lingba ki la pathai kubor kamtam na ki non kersyan ki ba it ya kini ki seng ki badan ha ka MDA ban pin thami yu pa ban peni hana bau tau chief minister unong elam jungki te oh utrei teki kam hadu menta minin dang don bufonia bagi babun ki department lani ki nong trei sarkar ki badan hagi department ki babun kimpat yo watange ketulop kimpat yo watange ketulop kani ka sarkar kalen ding ding dang dang imat ke jing keduk pisa
kala banlong bala pen pilot ya ka bubun ka pisa siya kata ka Chief Minister Special Development Fund kanang ba u Chief Minister unyo banit create ulit sarong siya ki constituency banay scheme o kipat ba banya tapti banya kemen balayo ya kata ka CMSDF kalau don kecil scheme hapo Nongstoin constituency naga CMSDF oh kilailet bapli gitu kinong yo scheme para bagilet kihap bandai kublai kerbang haki baring lani hakinong hakilat patai kubor patai kublai bagile yo yu Chief Minister upai ngi yang ni ka scheme ling ba ka CMSDF ko kipai babi lai teli lai jaka u Chief Minister u scheme anong krem constituency kitu ginong yo abapli khapan kren pan pau jing sngongo dagi totally u Emily u ailing ba ka Emily scheme ngam chupen yeng ki pat ba ban pha ai kublei ha ki news channel lani ki lat pathai khubor banai khublei yu Bah Ardent namar bul ai khatsan lak ek school ko chi khatsan lak ya kani ka yeng snong jui em kim pat chu hab ban yeng kumta namar ngi sko thu kani ka kamram jui ban pendap hok ya ka hok ka chung ki pat ba habare chi ingi daga chi ba daga chi share ko ki pat ba te namar ka tani ko ake ko ki pat ba ba pin sko thu baka Voice of the People Party kapher na kiwipat ki party nomor ha kani ka party ka hikai upat ba ka weng na ki chimut ki pakat chung pat ba ya ka jingi kai ka bagile yo na ki ki seng sang pertai ki ba menshwa ki bala penrum upat ba ya ka mensim ban kwa pisa ki bala penrum upat ba ya ka mensim ban perkat tanya ladi ki bala penrum upat ba tangi kai ki ba mento shimat Rengingi wan bani kayu upat ba bangin eat ya ka chat benriu. Ngingi wan bani kayu upat ba bangin ya teli gum ka chat benriu. Ngingi wan bani kayu upat ba bangin dan ka cingkit kli. Kat bangi ngi kayu upat ba banwan banpoi sya ka cinglong kawe sya ka cing ya teli. Ladon penban ki basdang ban parya ya ka chat benriu. Oh ban ong bau Bah Ardent usun ya kita ki penar lani ki jantia ban penwan ra chubor ban penmong ya ka cing slow jugi para penar ki cing ki benar po jantils da ka ba super sang ban pensu tho bakla chubor ngi le ban pinitli nai ton kita ki bas slow tuna ban penpat tang hakini ki kindiap snam haga chingat lenti ka jugi isno ban ai kublai ya pi ki pat ba bila shashkor bat petyang yang ijiga yang kisgi bat bila ai ke cingashan yang ke Voice of the People Party nilai i kata ke cingitli kini kisgi ke pementa haba upra ulet shawes khasils upat ba wai ke cingashan haba upra uyar shaboy niyo yang ke cingashan haba upra ulet chentils niyo yang ke cingashan Amdan ganu kadang katang kaban snow pair yo pra lening ban snow nongway but minta keleng ya letnang na chantia na poi na east na west castles ngilong kaway kom ka chat menriu namar ka chitli kama kono kapor dailing ba ka Voice of the People Party ko kipat ba kapalawan ra ya ka chikai pangidon kami ka chitli baga chat menriu mata kastang ban yatli bat ngile I ka chumandur ha ka chitli Nangka kicu omru, baka politics hamik halia, kapher neki politics hagi wipat kicua. Oh kani kacing persang jo Bah Ardent, kanum poi shino, kata kacing ong ban penklanya ke parti, kata kacing ong panwan rak nak wigur kom perkat, namar hamik halia hi, kiyong kani kata ke personal centric politics. That is personal centric election. Bagi brio, hamik halia, kipet yo brio om ya ka parti. Kat bahagi wei ki celapat, kipet ya ka parti om yo brio. Matrai ki I na pipet ki lan propor, hagi ni kisngi. Jayu, ya ki sitting MP, ya ki sitting MLA, Jong ka BJP, bab Jong ki wei pat ki seng san perthai. Jayu yaki, kibadi ki sitting MP sitting MLA, kilayam rangba,
balai namar bikilat tu tiket naga parti kai ke penlong iki begini am rangba habagi tu ya ka tiket jangka parti namar ki sgoto wei bela tu ya ka tiket jangka parti ka jingkren ban job kala tu oh hame Meghalaya tikiong kamchulong kumta Meghalaya ka parti piang gado ladam piang ubriute mlong regila ong ko ki ba em kata kamlong kumta ngila ju hikai ki ba ya ke jing don kam jangka parti kuno bagante song ya kita ki brio but shisha ba ola piang ya ke jing penshai ga jingi MP election habang ilay ban trawa shu ba ya ka kerteng jong Dr. Ricky Omne ubrio bala pau, omne ubrio bala jidan bantab ha ke emlan salang, udai tang shakri jauh play berpropor ke kam shakri play, but unoi kai hantai po nihu, balabani sang ban lek, dan kata ke jingkren ba ani mo kumno ke VPP ke sei do tau ubrio uba nyimpat itu, dan kata ke jingpau, unoi kai ke basngau tenat. Hadir ke jing pensyai juga boys of the People Party. Upat ba akari khasi jantia. Ula rai bek ban shene aga party. Ban jit bek yau tau priu. Wana lekim itoru. Lani kim tip ha syabang juu. Nama kata ke jing shene aga party. But nila job dan burom. Kawan segam DC election. Kawan segam DC election. Upat ba. Hagi ba pun gijaka habang nilai. Umit ho. Ya kini ki kertong MDC ki jingi ndai ula jit namaru shania hakin nongalam pat ha ka parti pat kani ka penlong ken ko ki pat ba kawan ra ay kata ke jingkren namar balai ka parti ka bala kuari bi pat ba bagadon gini ke nongrem gadon gini ke jingtmu kanam la pan penderlong lara nyimyo ya kita ki MLA ki MDC ki MP ki mapendam melodi ha ka parti dei nama kata katau pimot menta une u Dr. Chris u MDC u Jopi kini ki MDC ki benar hangi ki mai job ta ki shia to upaiba ya ka parti ki no tharai bale shudia ya ka parti her kinumno namar ki skotho Paniling baka party magiyo banang MDC. Dahil baka party ngalam kumni ngayo ay kini kala banay ka jing shakri yo pat pa. At kay ka bangila kular yo pat pa kalang bangin pinpay ya kataga por shabu pat pa. Hakataga democracy lani ka sinshar pat pa. Oh pat pa bata udon ya ka door. Hapo ka boys of the People Party. Namar balay ya ka ay kumangina kulari upat ba ya kata ka parti kan pendep kan ya khun doya ban pendep namar bakala ban sinshar ya kita ki nomi kmat ki baka parti kala sei ki ba upat ba ur ai ka jingshania tena makata ka deka kamram jingi ban pen kan mau ya piki pat ba haba piki kershan ya ka boys of the People Party pidon tang the way ka thong bakata kalong banwan ra ya ka laway ka pasyan nagam ta ki khon ki ti ka jingi banya tai ka ni ka ri ka jingi o bat kumchu ban pen khan ya ka chat ban reu ka jingi ndren la job election teng ka jing prakhat ka chukla o la job MP la doni jing smo kwa mau o la kwa MP scheme nya ban pensyai ba pet uniu MP unio san klor sisnem life riu tli constituency ladangi pia markat no nginio nginumla ban pendap ye kita o ngila job ya ka district council hani la kham kwa shisho o kleiwan ki samla le si ban ot ban nam bangim byang ka kam ka jam o namar bangila bat ke ka bor hapo district council te ni la community ban yo e ni hapan pen su tho byang ki bakim dei ban su tho bakla la ngi job MP la ngi job ya baro lai kali ki district council la ngim job hi ya ka sarkar jila kam don jimot namar ka tarang nginum le ya ka kapan pen snu tur yo snem arbo pra katagalong ka jingai pen snu tho ka jingai yo pa
ni kuaru ban pin kan mau ya pi kan ka por ka bamanta haba ka party ka rai ban sei ya kini ki kertong ka examen lani ka bishar ka pinsyong nong rim bat ban strwa sepi ki pai ba bagin long kita kumlong i doktor pat scam ngilong tangki atiar John the Jack Penriu lingba ka Voice of the People Party ngimla ban le try clear yau pai ba kata gadi ka bangingi ko ban sandur kata gadi ka bangingi ko ban penuandur ngala ton haki wei pat ki seng san perthei ngala i kumno ki wei ki seng san perthei ki trai kam ki ton ki nongelam ki veteran ki bangiong ki bala rimba ki bala shongthat na ka kamele election ndai na mar bikirem ndai kila shi shongthat monsko ba kumtu kila trai party ndai haki party meeting uta u veteran leni uri urangba u bala temen u bala rangba bhakarta habu ai chingmut haka party ka khamkhia ka ching ai chimut jong utai MDC u barang shi job tang shisnem arsnem namar ki buram ki kham buram ki kham nyokor tang ye kita ki bala jit lani ki MDC ki MD ki MLA ki MP o nong trai party ka sur ka chu ka dei banwan hadin kam dei banwan hakmat kata kam dei ka culture lani kata kam dei ka pamangi ka party ni kai ni ka party nyong ki khot jong ka party ki nongelam je ka party kila ban yo ya ka chingla lu ban kren ban pensgo ya ka nugo ka mat ka bangi don u MDC u MLA u MP u haban puram ya kata kabumut baka Voice of the People Party u patpa ulong halor ki nong trai party bat kini ki nong mikmat ki jongi tenamar kata kadau ni kwa ban pin kan mau ya pi kumba pila shania haka party kumba pila shania haki nogelam joka party wat pin pakla banwat linti pat yai shania haka party ngim ko abangata kaching perkhat jongpi kan phaino show briu uniu briu de tong atiar ubangin sei kat kum kaching ibet jongi ka party bat lada kalong hakata garukam perkhat nganong ipi ki MLA ki MDC ki MP ki jingi kenom not ban syukur ya upat ba kin haban le pet ya ka bangila kular hakmat upat ba hakipor ya lap election kata gade ke jing kwa ka jingi ban pen kan mau ya pi ki pat ba ki bon syakade ke jingilang ban thai biang syakatai kan nongrim ka mangikum ki nongelam yala seng ya gade ka party namar kalong ka don kam yang iki pat ba panlong ki scam jingmut yala di hi haba ki priu ki kli yak arbu pra ngong ka ka bangai kalong u play ule jubab ya ka jingdoi jong ka chat riu u play ule jubab ya ka jingdoi jong itu ki ba ot ki ba jamat ya ka jing sha 11 ka jong ki ko ki pat ba ula jubab nadu ka MP election ka baladap ula jubab ha ka MDC election but unyai jubab ru haru usnem arbu pra kata kalong ka jingkren ka jigi i traistam i don kam namar kata ban pensu tho ya bhi ki pat ba be jongi ba mabi ki pat ba ru penong ki ba scam jingmot ha kata ka jing smo tho ka jongpi ha kata ka jing smo tho ka jongpi bangila ban yo ya kata ka lawe ka ba shngan nagamta kari pat ka chat ban riu nagamta ki long din ki mandin ka jigi bat kum ka party habangi let keleng kacha bangi let menta kila pun ki patba lagalong ki samla lagalong ki noi kai lagalong ki nong trei sarkar lagalong ki nong trei kam contract kila pai khamat ban ut ki chie ki babun ki bri ki banan chi chaka khaput meneng lai kendo ya ki reurang ba na po mausikar malas ngau sunai habagi ethu tenring ongen le kumnu ken hadian sanpo kali kisnam bangila yo ela ka jong ka chwa ngin hapan yo snow ya kata ka chie ya ki khasi ki jungi ki beshona po mausikar amsha bagin snayeng snasem amsha bagin rap hagitu ki jaka ki bagyang bagini ki jaka ki bayak kaja kat bayo nepali kisah bon snayeng kisah bon rap o ki patpa sakano pat ngin kren
sakano pat jingkren kani gat sarkar MD kaba kam yopor yau nipuli bonwan boishnong bon kni ig jaga jugi dog Islam jugi teng smola abshu yau to arpupra ka parti concession shen nagini gisni palala karukum le juga sarkar kalalong kaba purusha palat yengi ki try muluk ki try jaga ngaget nyemla ban up klem dayaki menen ngayo jingtip bau chief minister ulek hakashnong jong ban siudor usamana washat kan nagam dagam marian kumno chief minister uno balek hakashnong gaju kadika insult yengi kom ga chat reu banlet pet you hapa manan malki umdan por ulet hakashnong gaju hatura managani hapa katon ga jigeti tangdaun mi umno shu krem ki pulit pahara Hendrai mendau sama nagani kashnong Nongstoin ushat hen nagamda kamei mariang hagani kari kajngi uchimstar unor panwan hagashnong kani kajinyo pen kajinyo po yagini ki sama ki bashat han nama kata kara wanget kacai mere kamla syuman priang yagi bakum kini ko ki pat ba nama balai habangi ni peni kata kajing biet kajngi habangi ni peni ya kata kajing bamsu tho kajngi habangi ni peni ya kajing lalat spa kajngi ya kajing kwan kajngi yo ken ban nyoben ban kenpo yangi kom kajat menreu ko ki pat babi sakano pat andang kenpo yangi sakano pat andang nyoben yangi ngada samrki habanga wan sak garu hills agini ki sngi ki bam ki kinyak sngi ki balada habanga i shong mun ki babon kita ki nongala ma po garu hills la poi ki jinga tho khana sapang kata ka chinki ka ba sirkai menagani hapo garu hills ngalade ban kren hapo assembly ya ka jingkren thormur bar ya ka jingkren ka bamdan ka jingket khli chong u chief minister ba u deputy chief minister ki barang ban nimla ban khang yau thar Paunya kon election MDC hak garu hills. Wang bagani ka jingkren kan penmong yaki pat garu pat kalaban pthei hapo garu hills. Masundap ka assembly la pthei sha garu hills. Ki pat ba ki la pitar kadon ka jing yaki ka bashirkai. Kala don ka jing yaki ka bashirkai. Amdan shu ki bakram perkat yala di kumki emily hangtai po garus kaladan kajing shepti bat kala donru kajing smo samraki namar kajing pitar kajing upai ba namar kajing pitar juki samla namar kajing pitar juki rangba kala pelang yaki pulit Meghalaya bagi hapan ni ai cingada ya ustishu jo porno sama banle ai cingada Aduh bagi pai ba garo kyong uni ubri dan sho ndre haplet ai jingyada lani haplet pahara how to tishu jong uporno sama haki ka kham kodor ustishu bania ka chimbriu kim salia lalu samla jingi uyabru mlele ni hap ban perkhat ko ki pai ba namar kata kadau oh ko ki pai ba kathma yangi ka party ngilong ka party ka bam dan pisa ngilong ka party ka bam ka beduk mo kabagi ba ban ai ya menta habangi padon ka bo hendrai ka chi thu khana mata kadai be tang persha ya ka PPP oh bagi thau khana lakalong ha district council lani lakalong yangi ki dong yalam ban penpur khana oh tu ardente ubalas mo hok shisha ngajuong ngam smo hok Andre ngakwa banle eka babha ban ngakwa ban yakun namar nga shapting balana ka jing sniu ka roy ka jing sniu ka jelai ka jing sniu ka sinshar ngaru ngala ban shangut lang
hakabakum kata ka jingsneo ko ki pai babi the voice of the people party kan yai lek la kapor chakapor ban pen shai ki pai ba ni wana ka jaga na mar kata banai khub lei kar pangi phi ban pen kan mau ban ban yai hi kai ko ki pai babi jonga ya ka linti ka ba bhatam ka bangila banwan ra ya kata ka jingkla hagane ka chilla ka jingi ngem don jingar ratin bangin wan ra ya ka jingkla ni don kam na mar kata dau ban shania ka don kam ki pai ba kalong ban shania hangi ki nangalam ala tingin shem ya ka rai ka pakatam hagbe ba ka no ka benta tangawai ka bangi kulare phi kalong ngenum shat shukore phi ngenum le ya ka ei ka belong persya ya ka ei ka bangila clay but kren how patba ngat kema hokpor bangila election MP nam tai Dr. Ricky nalongi gini ki tintin what nom ardatin ai be ka jing shania penam babi bat kalapau shisha hadin ka jing klado ka jing Dr. Ricky ngile ya ka ta ka jing ya ka jing shania ka jing ki patba ka jing benot voice of the people party kan ye say ye ki kum kita ken ki shakri padba ki banum syukur ye pi padba ki banum yang persya ya ka party ban mangiru ka party hi la pi yang persya ngenum ala dan lele ruem lese kala ban kham khor ka jingkren la ngong kum ka party la pi le persya kum kita ki shakri padba ngen hapan kedia abet namar bling nyem ko abakan thot ka jing shakri yo paiba bani ko abu paiba on ai ya kata ka jingkershan ka bas kem khnang bangila ban penwan tur ya ka jinya lenti jong ka party ko ki paiba ngange scam bagani ka jingwan ka jingi ka por kalala ban pen shai banang pen scam shusu ya ka jingmot ka jiprkhat jong phi u paiba kom ki nangalam jaga party ngibo thong baga arpho phra lanika election emily arhu pra ngide ban job laipu ar naka laipun riu laipu ar naka laipun riu kadika thong kabangi pu ban job house nam arhu pra knang bangila bana ga jing sinshar kaba khoi kaba bha kaba scam kaba ne nagamta ki longde ki mandi ka jungi walong bangimla bo ki pat babi namar kata kadao ngide sha shitom hagi jiya lentui ke jingi hagi ni kisnam ke binangsa o lampat jula ka sarkar ka bakum gani ka sarkar ka bakut ka basmil ka batu hot no ka hot wat jongi ki emily o ka ei ka bangi min shwa habangi yo ya kata ka scheme emily balamang linglo chief minister balatishan CMS RDF kila pendono itu hangane ka pemerintah berkelas UIB CMSDF ya kata la IB hangi ke emily bagi ni omang ya kanu ka scheme lagalong ya ka school lagalong ya ka shinong lagalong ya ki club kay ka bangi u emily juga mulai ulamang ya ka scheme nam takaway ka school andai u emily mulai ba ay ka scheme la anak office yung chief minister namar gadan kaching shakting kaba crow jang hagini ki Nongstoin charge lani hagini ki minister ki pamata kini ki minister ki pamata ki ko aban tip ki ko aban pintikna ba upat ba uni ban tip bagani ka wan ba junga u chief minister ho kila persyang ban kam kenti ya ka hok ka jo upat ba ngamagani ngale apo PSC Smith ngong kumno kadi ka pankhana la dem nem kyong imat la adep tat sar ngo sera kan ma ban khot ki minister ban play namario piklet kat ka badan mata ki kwa bet ban pni badai maki namar kani kami na ka shifting polat ya ka voice of the people party ko ki pat bawi nrekom ki nangalam ngem so kita ke boro namar hangi ngem da kwa buram ngem trei ke kam ya ka bangide ban trei o philai jai honong kram constituency ki chat scheme ki wan ndai upat ba nong kram ulong upat ba awasta wang ilong ki badam bak palat bangi penjob yo Bah Ardent hagane election emily namar ling bak emily scheme
ulat the yang kata arklur shiteng bat baro kita scheme oh menta wat uniu barem ru warna scheme pat leng bagas sarkar ngiyo nong ai mengi upai ba double ke scheme anong krem tenamar kata kadau ki southly ki constituency bala mikmat da ka VPP ki don pok namar ki yo double ke scheme parti ru kamsha iki MLA ban Pamsap na MLA scheme lani banum penankam habashai ngila krenchai shispa naga shispa kadai ban let show pajba ngem de don kamru ban ai khumor nomar kadai ka hak jo pajba oh ngakmen abang I bakatut ke scheme sa Nongkrem constituency ngakmen nomar tang arklur shiteng ngamla ban ailut lawan irap do chief minister lingba u MLA barim kipai ba kiong pleng u MLA barim umnang menteri kampur long MLA u kamnang hakapor bam long MLA namar kata kadau ngin pinti kena ba umdei su ban penjob yu ni namar ngin sadu nong mangi kipai ba don kam be ban penrem kenang balai ba unwan ra scheme ondola rem shaga constituency kum ta game gini ban long jing start u pai ba ban penchong nung rem yaki ai baro Playun kurku, ya pi baro, kebala singap ya kini kecing pensyai. Ngawer bang ya pi WP, yang ingin pentemai bang, yang kecumot kecing perkat, yang ingin penskam bang, yang kecumot kecing perkat. Hado uarpu pra, bangela ban pencop tuan buram, ya ke voice of the people party, nadu uarpu pra, sedang ban bishar, ya ke voice of the people party, kumno ketrei. Lada ke pakla pretno, tang san snap. Naman ngem kwa ibi ki pai ba banong ki basha elam bakla ngem kwa ibi ki pai ba banong ki bam it marla andre ka de ka challenge ngi ka thong ngi baladu pai ba hiwai ka chingkashan on number be the lele ru em ha ki por but ki snem ki banwan u play un kurku yangi paro ki bon te agre ka por kunta yeni yenglang banye porta edo banye porta eba ya ka Shop jangka parti pra ngakar parti kita ingin menonstay ya turlang sini sejan kenang bakata kasur kenang kabasmau tenar ya turlang angni akmat bangi kinongalam ini pertapra tenge instang nangni Nongstoin ban pensawa ya pra ha kani ka MP election ka ban selection dan kini ka by election angani ka MP election ngakar parti kita palo kibala kershan pra kibala aga chingjap ka budan buram walang sheturlang shari sekma kremle ran kom ginon kershan pra ini yad dengan ni kalinti ke babet ini yad dengan ni kalinti bekhoy bangini perta pra bani kinoelam hangani kapor pada bangi pertaru nginde ra ikiti kiski ban penisha bangi pertana dekat donor kemensim bangi dang scam bangi perta pra hadu bangi dala ban ana ya ka voice of the people party bagan senshar ya ka negeri ka ba ide gaji ngenya pertalang bangi laisi laiwa ha upra baro bro kebran hangani kapor ka ba meta ha upra ha upra ha upra kau ini mah bagi tinggi ni putar kamjam sisi. Hapra, hapra, hapra. Kumai semua, blank berkuya bimaro.